Ka lympung ïalehkai football jong ki khynnah skul ïa kaba la tip kum ka Second Eastern West Khasi Hills District Level Subroto Mukherjee Cup Football Tournament 2023 ïa kaba la pynïaid da ka office treikam jong ka District Sports Officer ka district ka la poi noh sha kaba kut ha ka 4 tarik u Naitung 2023 da ka jingïakhun final kaba la long hapoh madan Dom Mawlum, Pyndeng Umïong ha Mairang. Ha kane ka sngi la wan ban sakhi lang da ka Sports Officer jong ka tnat Sports bad Youth Affairs ka Kong D Khonglam kum ka kongsan lem bad ka DSO East Jaintia Hills District ka Kong S M Rapsang. Haba phai sha ka jingïalehkai final, ka Little Star English Medium School ka la kylla long ka lahduh na ka liang ki kynthei under 17 category hadien ba ka la pynliem noh ïa ka Mairang Presbyterian Higher Secondary School da 6 gol la 0. Na ka liang ki under 14 jong ki shynrang, ka Little Star ka la pynliem ïa ka Saint Joseph Higher Secondary School da 2 gol la 0, bad ha ka under 17 jong ki shynrang pat, ka Mairang Presbyterian Higher Secondary School ka la pynliem noh ïa ka Mairang Presbyterian Secondary School da 1 gol la 0.